Shnong Umthied Iawkohsoiñ, Mariau, West Coast Hills, kemudian kumba arpnyau teli ki Longiing. Menta kade kawai ni ki Shnong ka babon ki Longiing ki imsengi ha banri Ngap, kata hadu arpo yeng ye. Henry kita ki Longiing kila du no yote Ngap ka bamaki kila ri. Namar ka Jingiap no jung kita ki Ngap, ha bakane kala long sisya ka jingdu nong ka bakrawi ki Longiing ki bari Ngap. Usodar ka Shnong Umthied Iawkohsoiñ, Mariau area, uba tening starling do nong uloong bawat la ompat yo jing teblut. Henry hadu mentai kila don kumba arpo yeng ye ki Longiing, hapo jong kate ka Shnong ki bari Ngap. Bat kate ka Jingiap jong kite ki Ngap kala jia habaro ki Longiing ki bari Ngap. Shushu ulai tur ba kumba kalong habaro sikata. Kate ka jingri Ngap jong ki Longiing hapo ka Shnong, kila yo sisay ka jing mentoy namar ki yo bande ka Ngap man kapor. Bat kate ka Jingiap no jong kite ki Ngap kala long sisya ka jing du nong ka bakrawi ki Longiing ki bari Ngap. Usordar ulai turu ba hadu menta, simpat latip ka e ka daw ba kite ki Ngap ki yam. Bat nakaliang jong ukum unong ilam Shnong ulong bawat la simpat la pentip setia si kibor sorkar. Henry ka banding kong ukentu ka trat badai pej bala kumno ka day ban wan pej kirki no halor ka tege Jingiap jong kite ki Ngap. Namar lese ka Jingiap jong utu Ngap kan wan raru ka jingpangi ki breu. Shushu ulai turu ba kite ki Ngap kila sedang ban yap mentala artayo. Bat kane ka Jingiap kalong nadu ki keme Ngap hadu ki kun Ngap. Bat nakaliang jong kinong Shnong kila pen pauru ka jing sengaw artatien la hatu ka don em ka jing kta lada makikin pendon kami ko Ngap.